Kublai pibaro ka cultural club mauyong right nong londo kan pan ki imbiang ya ka rukom rep barakiat ka bangi khot ka ja barakiat chan pathar da ka bacho ya kiksing bat kinong pawar kindon ha ki betibit kindon ha kete kesni rangkat ka jing ya trailang bat ki long kemi ki long kpa bat ki samla ki bala biang kerta kin ya ra ya ki mok khiu ban pu ya ka lang ya ka penthor ha kete kesni de kumban supukan mau ba bun nangi hakine kisngi ki ba mentang ngila ju pendon kam da ki machine ban pu ya ki lengkha ki rensai bat ki penthor jungi ha ka ba ki long shwa man shwa jungi kim ju le koj hanre ngi sem sorong ba kene ka cultural club mau yong jungi kan pan ki imbiang ya kene kom rap tan rai da ka ba ki yara da mo khiu da ka ba ki shot da ka sing bat kin pu da ka mo khiu ya ki penthor jungi kum shi benta ban pan ki imbiang ya ka ba ki long kemi ki long kpa bat ki department jungi ki la le ha ki to ki por ki bala dap sa chisin ka cultural club mau yong da ka jing trailang bat kenes fast kan penlong ya kene ke jing trai ha ki penthor ha ka shitrik banai naitung ar hajar ar fly por khandai baje man step kumta la kapat ya baro ki breu ki ba ik ya kala ka riti ki dusur bat ya la ka culture bakin sombha ban wan ban sakhi ya ka te kasngi khnang ba kin yo i ya ka ka ba kita ki department jungi ki le ha ki por ke ba man chwa sa sen nga karpat ya baro bakin sombha ban yawan ban sakhi ya ka te kasni kublai shibon